kala jack ka phone changa don bashim kala switch off ka phone changa kala break ka sim card nan la kumno to perlu pe ke don kala la ki breu ki shim ka phone champi ki to ka phone champi na pla champi le ni ki shim ha ka por ba phi bo na ka chaka phi bo ke don kala pantrak ye ka phone champi la ki breu ki shim sim card ki break na ban ki switch off ka phone champi perlu pe ikini video na do bastang do kot pin tip kumno pin penshna ha ka mobile phone champi ba la ki breu ki shim le ki to ka phone champi pin yo ban trak ki la klem network klem la ki switch off ro ka phone champi pe ikini video board ko mangi kai ne te pin senang pat kumno ban penshna ha ka phone champi khnang bala ja kumno ba ja ka phone champi le ni ba don machine ka phone champi phla ban trak ka la ki switch off la ni ki shim ki bread ka sim card champi te pe ini video na do bastang ha do ban kot pin nang kumno ban le te yang in ya chplang ni no peslam show nungkong pidai ban ya setting klik setting te ya kedon Shah room kedon ya ha Google te anda pe klik Google ya klik hang to find my device baik kedai off am te klik hang to without networking anda pe klik hang to without network to kala Biang. If you lose this device or any connected fast pair accessories, you can use find my device to locate them. Te tangkum to hi te tangkum to pin la te lada kila kumno ro pin sok ban trak ega phone champi te khoblai shibon ngin se shampat next video. Biang ne PMAA naganig video but PMAA naganig channel ang don sibon kijing batay sibon kijing hikay ngana hikay ngana batay ngana ay ki idea si pi kumno ba pin kamay pisa part time to kum tatat kijing hikay kijing tip sipang kibay pat di nang Iaka nga da ka pi subscribe but like ka ni ka video kum kijing I mean same nga pi subscribe nang pin yo ki update smart ba ka na pen video pi an kaum shwa ma pi Di tangkatahi, bersibon, ini siapa pada next video.